kublai pi baro hagwan kong ada ka ci samu yo blai tai kenra na mal mentang milayo ya katarik ban penmino ya ka film senti ti ngakon ngawe pi baro na do kilong kemi kilong pa ti samla bat kemju du ya ki hep ki baret ki baju so tenat ban le reels ti na kaliang jam film senti mi pendan du ya ko online competition reel ha Instagram te menta ka pual kadang dan sa plasmi na ka benta jang pi ke buat num pele no ya ka sa ka phom ka badan ke le reels bat ya ka jilwai sa shem na ka krol jing shai di film production kan dan du al teli jing wai ka we ka de ka tista bat ka we pat ka de ka umpo liu ba Pila ban tab ha ka Instagram akau la jam bat sa ko la pat bat ka closing shai di film production ka price kan long kami harum kibalong maningkong khasan spa kibalong ba asia jal kibalong balai san spa bat kidan du shi totally constellation price bat ka bakham so tenat kalong bangan ai du bat ka certificate bat ya ki busket jang kini kinang job ngan ai du ha ka to ka sni ba release ya ka film senti kata kan dei ha ka apoi tarik dai ba khatwei a jaw apusan habiju cinema hall bat ya kinang job ngan page du link ba ka views bat ka like Di tangkat ni kublai shibun all the best ya baro.